jong ki pynpyn ki paralok ïaïong kiba kwah ban ïashim bynta ha kaba ïadei bad ka lucky draw, phi lah ban thied ïa uta ka lucky draw. Khublei paralok baroh. Te kane ka dei ka jingïakop khwai kaba mynta ka sngi ha madan Langtat. Te wat la ka jingwan ki riewon sha kane ka jingïakop khwai mynta ka sngi ka long kaba duna haduh katta katta, hynrei ka jingdait jong ki doh bad ka jingïoh ki riewon ban rah ïa ki doh long kaba itynnad haduh katta katta. Ha kaba haduh kat mynta ki por kaba long 11 baje. Hi, ka por long ka dang 10 baje, dang shiteng kynta. Dang shiteng kynta ka por te ka pung kaba ïoh ban rah ïa ka kyrdan kaba nyngkong kaba ïoh ban lam ïa ka khmat. Dei na ka pung kaba lai. Bad kaba wan ha ka kyrdan kaba ar dei na ka pung kaba saw. Bad ale paralok ngin ïa ap haduh ba kane ka jingïakop khwai kan kut haduh ka por ar shiteng, ngin ïa ap ba ka doh na ka pung kaba katno kaba kan ïoh ban rah ïa ka kyrdan kaba nyngkong.